Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Bah P.T. Sawkmie, MLA barim ha ka 17 tarik u Nohprah 2025, u la ïoh ban leh kmen Christmas bad ki driver Mawlai kiba don hapoh ka lama jong ka Motphran Auto Rickshaw Owners and Driver Association ba la pynlong hapoh phyllaw jong ka office jong ka ha Mawlai Phutmuri. Kane ka jingrakhe ka advance Christmas ka long ruh kum shi bynta jong ka jingleh kmen Jubilee Rupa ne ka jingdap 25 snem jong ka association. Haba ai jingkren kum u kongsan, u Bah P.T. Sawkmie u la ai khublei Christmas bad snem thymmai ïa ka MARODA bad ïa baroh kiba don lang ha kane ka sngi. Ha kajuh ka por u kitbok ruh ïa ka Motphran Auto Rickshaw Owners and Driver Association ba kan nang lah ban jam shakhmat haba pynlong ïa ki program bapher bapher kaba kin sa pynlong kum shi bynta jong ka jingrakhe ïa kane ka Jubilee Rupa. U Bah Sawkmie u la noh jingïarap ruh sha ka association kum shi bynta ban don bynta lang ha kane ka jingrakhe Jubilee Rupa. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka khubor Christmas na ka ktien U Blei ba la ïasam da u Bah Jahen Marsing. Hapdeng jong kane la ïoh ruh ïa ki jingrwai na ka kynhun i Naphisha bad paralok bad kumjuh na ka samla i Bari Kynti Rinbon. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Shnong Mawlai Phutmuri Bah S Khongkliam, na u Bah E Marbaniang ba pynïaid ïa ka jingïalang, Bah S Diengdoh pule bad duwai, Bah R Kharmyndai ba ai khublei bad Bah D Disiar ba kyrkhu pynwai ïa ka program. Ka jingai khublei ïa i President, i ba long ruh u Chairman ha kane ka program kaba mynta. Ka jingai khublei kaba kyrpang ïa i Bah P.T. Sawkmie, i ba dei i nongmihkhmat, i ba la bat kum MLA lai term, kum MDC, i ba la shakri ïa ka Mawlai, khamtam ïa ka Mut Phutmuri hi baroh kawei. Na ka liang jong nga kum u Rangbah Shnong, ngam lah ban klet ïa ka jingnoh synñiang jong i Bah P.T. Sawkmie ïa ka Dorbar Shnong Mawlai Phutmuri. Ka dei namar kata ka daw, wat hadien ba i khlem jop shuh ruh, hynrei kum ka burom kaba i la noh synñiang ïa ka shnong, nga sngew ba nga dei ban mihkhmat na ka shnong hadien ba nga tip ba i long kum u kongsan jong kane ka program ka jong phi. Tangba ha ka jingïakynduh ba special guest jong ngi Bah Process D Sawkmie, i la ong em, ngi dei ban ïa, phi dei ban ju leh man ka por, dei ban ïaid shakhmat ïa kane ka kam kaba long shisien shisnem. Te hadien nangta ngi jingïashong ïa pyrkhat, khamtam lei lei i Bah Thrang, i ba la prat lynti ïa kane, nangta i don i paralok jong ngi Bidu, ki don kiba jong Bah Rit, Bah Rijit, kiba bun ba la ïashong ïa pyrkhat bha ïa kane ka kam. Te ka poi sha ka bynta kaba ka jingai mynsiem bad ka jinglong kumne, kumba ka long mynta kumne, ka dei ka jingnoh jynsur mynsiem jong i Bah Process D Sawkmie, i ba la ju ai kane ka mynsiem ban pynlong ïa kane ka program mynta ka sngi. Khublei shibun ïa Bah, ïa ka mynsiem kaba jynsur jong phi. Khublei, un kyrkhu ïa phi. Little Lord Jesus lay down his sweet head. The stars in a bright sky looked down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. Ka bynta jong ka khubor kaba nga kwah ban ïalam jingmut hapdeng jong phi ha kane ka por ka long na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 2, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6. Hynrei ban ym shim ïa ka por, paralok ba ïeit, ngan pule tang ïa ka dkhot kaba nyngkong, kaba long ka bynta jong ka jingïasyllok jong nga ha kane ka janmiet. Ngin pule ïa ka dkhot kaba nyngkong. Haba la kha ïa u Jisu ha Bethlehem, Judia, mynba u Herod u long u syiem, ha khmih la wan ki riewstad na ri mihngi sha Jerusalem. Kane ka long ka khubor ba nga kwah ban sam hapdeng jong phi ha kane ka por. Haba nga pule ïa kane ka dkhot, Nga ïohi ba don artylli kiei kiei shaphang ka jingwan long briew jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ban kha ha Bethlehem Judia. Kawei ka bynta la thoh hangne shaphang uta u nongsynshar uba synshar ha ka nongbah Jerusalem mynba la kha ïa U Jisu ha kata ka snem kaba nyngkong. U nongsynshar ha Jerusalem u long u syiem u nongsynshar ha kata ka por kaba la kha ïa U Jisu. Ka Jerusalem ka long kawei na ki nongbah kiba khraw bad kiba pawnam, ka long ruh ka jaka kaba long pdeng. Hynrei ïa kane ka jaka la shong la sah da ki jaitbynriew Jiw, ki briew kiba shakri ïa U Blei uba im bad uba shisha. Hynrei ïa ka khyndew ka shyiap la ong ba ka dei ka khyndew ka shyiap kaba la shong la sah da ki jaitbynriew Jiw. Hynrei namar ba ka long ka jaka kaba long pdeng, ki briew ha sawdong jong ka ki ïaleh ban rung kyrthep hap ban ïoh kumno ban ïoh ban shong hapoh kane ka nongbah Jerusalem. Hynrei namar ba ka long, la ong ba ka jingrung kyrthep jong ki briew ban ïoh rung ha kane ka por ka long kaba jur, tad haduh ba la pynlong ïa kane ka nongbah Jerusalem ka nongbah kaba ïakhleh jaitbynriew ha la ki jong ki jong ki niam. Nga ïathuh ïa phi, ka dohnud jong u Herod ka pait arliang bad um lah shuh ban buhrieh ïa ka jingshisha kaba don shapoh jong u. Dei ynda haba kita ki riewstad ki na ri mihngi ki la wan ban kylli ha u Jisu, ha u ïing syiem jong u Herod, bad ki la buh ïa kane kawei ka jingkylli ha khmat jong u Herod. Kata ka jingkylli ka la dung ngak ha ka dohnud jong u Herod bad um lah shuh ban buhrieh ïa ka jingshisha kaba don hapoh jong u. Kata ka jingkylli ka long, hangno uta u syiem uba dang kha shen, u syiem ki Jiw? Kata ka dei ka jingkylli kaba ki la buh ha khmat jong u Herod. U Herod haba u la ïohsngew ïa kata, ong ka ktien ka jong U Blei, u la khih bitar, u la khynwin, u la khot la ki jong ki riewstad, u la khot ïa la ki lyngdoh, ki Pharisi, ki Sadyusi, ban kylli ban pynshisha ïa kata. Hynrei haba kita ki riewstad jong u ki la ïathuh ïa u ba la don ka jingïathuhlypa naduh mynmynshuwa ba yn sa kha ïa u Jisu ha Bethlehem Judia, u Messaïah. Kata lei ka la nang pynkulmar shuh ïa u Herod, tad haduh ba um nang shuh ban shong ban sah, bad u la khynwin, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki rai Hosana, ïa u khun syiem la kha. U sngewphylla, u leh kumta. U ïeh la ka khein ban wan wad ïa ngi, ka bla jot bla rem. Immanuel, Blei lem bad ngi. Jingïeit ba maïan hangne ka paw, jingai ei bakhraw. Ka don ar bynta ka jingkren, ka jingkren kaba nyngkong na ka bynta ka jingdap 25 snem jong ka Maruda ka jong phi, la ïa 25 snem. Ngeit skhem na ka liang jong kito ki founder member jong ka association, ha ka por ba phi sdang ïa ka association, ne seng ïa ka association, ki don ki member kiba ha tu ka por kiba 25 snem. Mynta ki la dap 50 snem tam. Ki don na pdeng jong ki member ha tu ka por kim pat shong kha. Mynta pat de ki la don khun don kti. Ym don khun don kti, ki don ruh mynta kiba don ksiew. Ki don na ka liang ki member, mane ki don ki member ba ki duh hangne, mane. Mynshuwa ka long, ym pat don tymmen bha. Dei mynta tymmen la heh bha. Te ki don ruh ki member, mynshuwa ka long ba u shñiuh u dang phuh bha, mynta pat de la long shñiuh phareng. ba balei ka la ïaid mynta ka long 55, ka la ïaid mynta 25 snem. Ka jingkylla kaba khraw ha ki 25 tylli ki snem. Mo mynne na ka liang jong ki nongkren shakhmat ngi hap ban sngewnguh ïa U Blei. Namar ba u don ryngkat bad ka association jong phi. Naduh ba sdang haduh kane ka por mynta u bat skhem ïa ka association, ïa ka Maruda ba ka long kumne ba long mynta hi baroh, baroh ka dei, ngi hap sngewnguh ïa U Blei. Ki don ki briew, ki briew kibym shaniah ïa U Blei, kiba shaniah ha ka bor la jong. Lada ki ong, o ngi long ba don bok, U Blei u la kyrkhu ïa phi, em phi, kata kam dei kumta. Baroh ka dei ka jinglah ka jong ngi bad ka jong nga. Bad na ka liang ka jong ngi, ngi sngewthuh khlem ka bor jong U Blei ngin ym lah ban leh ei ruh em. Te daw ngi sngewnguh ïa U Blei, u la ri u la sumar ïa ka association jong phi 25 snem. Kumba ong mynta na ka liang jong President shibun ki program bapher bapher na ka shakhmat na ka bynta ka celebration na ka jingpynkut na ka bynta ka jing 25 snem jong ka association ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi, un ryngkat bad phi, khnang ba phin nang lah ban ïaid shakhmat. Ka kam driver, ka dei u pilot ba ngi ong, ka dei ka kam don burom. Bad ka kam kaba na ka liang jong phi haba phi shong hapoh u steering, ka mynsiem jong ki passenger, lada ki nongshong hapoh kali, don hapoh u steering jong phi. Te ka bynta kaba sah, ngi hap ba na ka liang jong ngi, kumba na ka liang jong phi, phi la ñiah kali baroh shi katta. Ngi skhem phi hap sngewthuh haba la shong ha u steering. Haba la shong ha u steering, na ka liang jong phi kynmaw ba long phi kit ïa ka mynsiem jong ki briew, lane ka jingim jong ki briew, ka mynsiem jong ki ka don hapoh kti ka jong phi. Phin hap ba na ka liang jong phi ban phikir, ban phikir ïa ka mynsiem briew. Nga ju ong ïa ki driver jong nga, haba phi la shong ha u kali, haba la start ïa kali, duwai shuwa. Ba phi duwai, ïa aiti sha U Blei ba lait mynta na ka accident na ka dei katai. Ki don pat de kiba ong, nga la duwai sha U Blei, balei nga accident. Nga la duwai sha U Blei, balei ka long ba nga mad ïa ka jingsngewsih ha ka por kamai jong nga. Nga la aiti ïa U Blei, balei kam biang kamai kajih. Ong kata ka la ban ong, ong kata ka dei ka test na bynta jong phi. Ki briew kiba aiti ïa U Blei, ki driver kiba aiti ïa U Blei, ngi skhem, hooid, ha ka pyrthei kaba ngi shong ngi hap ban mad. Ka jingmad jong phi ka long kham pher na ka bynta kito ka long kibym aiti sha U Blei. Te nga sngew ban kyntu ïa phi, hap ban aiti sha U Blei, khnang ba kan biang kan bit. Bad ngi skhem, ong ki paidbah, ngi la ki paralok ba don ha ka por mynta. Hadien ba na ka liang jong nga nga la rem election, 23, 24. Ki don kiba ong, Bah P T Sawkmie, phi la rem baroh, balei phi nang kwah ban kit? Ong tang kane kawei ka jingpher bad nga. Nga la jop saw term. Lai term kum MLA, shi term MDC, ka long saw term, ka long minister bad ki baroh. Ong haba nga rem ruh, hap nga sngewnguh ïa U Blei. Namar ba saw term mynta nga la jop, balei mynta te nga rem ngan ym trei shuh. Balei mynta te nga rem ngan ym mih shuh. Balei te mynta nga rem ngan ym ïarap shuh. Ong hap don ka mynsiem ka jingsngewnguh. Ngi hap sngewnguh ïa U Blei. Haba phi sngewnguh ïa U Blei, U Blei ka long i la jong ka khet, ba une u briew ba sngewnguh, U Blei u kyrkhu, i lad ka lynti na dong sha dong. Te ngi ïa pyrshang. Haba ki wan na ka liang jong ki member association ki kynduh ïa ngi, ki ong, Bah, phi ngi donkam kata kata. Ong ka dei ka bynta jong nga kum u nongmihkhmat barim. Ka dei ka bynta jong nga ban kitbok kitrwiang, ban don ryngkat bad ka association na ka bynta ka jingdap 25 snem jong ka association ka jong phi. Kum nga long kum u kpa, kum u kñi, kmen rangbah. Haba na ka liang jong ngi, haba na ka liang jong ngi, ngi leit khawai sngikha. Haba ki paralok jong ngi ki khawai sngikha, haba ki khot, ngi ju rah ino ino gift ban ai sngewbha, ban ai sngewbha sngikha, ban kitbok kitrwiang. Teng teng ba na ka liang jong ngi ruh, haba ki na ka liang ki pyrsa ki para, mynta ki na ka liang jong ngi khawai ki dawai, na ki thoh shongri ba dawai, ka dei ka bynta jong ngi ban kitbok kitrwiang. Te ka dei ka bynta jong nga ruh mynta na liang association, haba ka association ka la dap mynta 25 snem, ka dei ka bynta jong nga ka long ban kitbok kitrwiang association, la i jngai barit jong nga ruh ban kitbok kitrwiang association ba kan nang kiew, kin nang trei bha na ka bynta ka kam ka jam ka jong phi. Kumba na ka liang jong ngi, kumba na ka liang baroh ki driver, ki don la ka ïing ka sem. Don uwei u longkmie, u longkmie u ong, Bah, hawa na ka liang jong nga katba u kpa um pat poi ïing, ka don ki khun, hynriew ngut ki khun. Katba u kpa um pat poi ïing, Bad u kpa jong nga u kamai tourist taxi. Teng teng ki ïoh trip shatei shapoh Arunachal. Teng teng ïoh trip mynta ka long shapoh Imphal. Teng teng ïoh trip sha Guwahati. Um ju nang thiah. Balei? Ap ka long mano kpa un wan. Lane mano kpa un poi ha tu ka jaka ba la leit, ba la booking ha tu ka jaka, ha tu poi nang thiah ba tip. Nga la poi, kano nga sngew. Na ka liang jong nga, nga sa thiah sahun. I khun jong nga haba i long ba na ka liang jong nga kami nga duwai. Kano kano liang jong i khun ruh ki duwai lang, ki duwai lang kpa. Te nga ong ïa kine ki na ka liang jong ki rangbah jong ngi. I lok jong phi, i khun i kti jong phi. I ap na kaba ap ïa phi. Bad shaniah ïa phi. Bad nga sngew na ka liang jong phi ka long ba phin donkam, ba ka long rangbah, ba ka long rangbah, long responsibility. Ba ka jingkitkhlieh. Ka jingkitkhlieh na bynta ki khun ki kti. Ki khun ki kti haba la shongkha. Ka dei ka bynta jong nga ban peit na ka bynta ka ïing ka sem ban pynheh pynsan ki khun ki kti. Ka donkam kata ka responsibility. Ka responsibility, ngan hap ban sngap ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jynjar, ïa ka jingshitom, ïa ka jingkynduh, ïa ka jingran, ïa ka constituency, bad baroh ki hap sngap. Ngam lah ban ong ba na ka liang jong nga ka long ba long mihkhmat. Kan ong peit shane, o kane ym lah ban ïarap, katu ym ïarap, katai ka long kumta, ka long kumta. U kpa. Haba na ka liang jong ngi, ma ngi dkhot long kpa. Kumne jan Christmas. Ngi khun ïong pa, peit, mynshem snem, nga phah thied phi juti, mynshem thoh juti, mynshem ïoh juti. Nga phah thied phi sweater, mynshem ïoh sweater. Nga phah thied phi ka coat, mynshem ïoh ka coat. Nga phah thied phi ka jacket. Kata ka dei, kata ka jinglong kpa. Khun hap ban ud. Kaba dei ka bynta jong ngi ong kum ka jong, haba ka long mihkhmat. Haba long mihkhmat. Ka mut ba ngi long u kpa. U kpa uba na ka liang jong ngi ma ba long ym don. Na ka liang jong ngi teng na ka bynta ban pynbiang ïa i khun i kti. Kumno ka jong nga ruh ban pynbiang ïa ka constituency, hap ban shim da ka ram. Balei? Namar pynbiang. Ngan ym lah ban ong ba na ka liang, o ko paidbah, wan sha ïing jong nga shisien shisnem. Wan shisien shisnem, wan shisien shisnem. Lah ban ai mynta kane katai. Lah ban na ka liang jong nga long, o shisien shisnem, ngan ai phi da ki phew lak da ki klur. Balei shisien shisnem? Ba sah mynta baroh hi bynta hapdeng jong kata. Ym lah ban kynduh, ym lah ban shem, ym lah ban ai, ym lah ban ïarap. Kata kam dei ka jingkata bynta jong mihkhmat. Ki nongmihkhmat, kaba paidbah u wan. Paidbah ka long ba ur paidbah, ka dei ka bynta jong paidbah ban ïarap ha kano kano ka bynta. Ong kine ki driver jong ngi, na ka liang jong phi, phi sngew kum u kpa, phi sngewhun. Ka kam driver ka dei kam don burom. Bad na ka liang jong phi, jong ka dei kawei ha kane ka sngi ba nga kyntu ïa phi ki driver ruh. Bad na ka liang jong phi, phi dang ong ba ka long don bok. Ka long don bok, nga dang ïoh mynta, ka long, nga dang ïoh ban ñiah auto, nga dang ïoh ban ñiah kali, nga dang ïoh ban ñiah taxi, nga dang ïoh ban ñiah kine kitai, dang don ka bylla sngi. Namar ha kane ka pyrthei kynduh kam mynta, kynduh jam. Ym dei tang mynta, ym dei tang kam bylla sngi ym don. Bad bun ki driver namar ki la mlien ban ñiah kali, ym nang shuh ban kamai da kawei. Te ka bynta ba sah, nga ong ka dei kawei, na ka liang jong phi, trei hok, ïaid hok, U Blei i mynta ka jong phi. Wat ju ong na ka liang jong phi, U Blei u, namar balei U Blei um i ïa nga, nga leh kano kano ruh. Kata ka long kaba bakla haduh katta katta. Na ka liang jong i Bah ba sam ïa ka ktien jong U Blei hangne sngi, nga sngewkmen haduh katta katta. Ka jingsngewhun jong nga ha kane ka sngi mynta bad ka Marudar Association, ka long ba ka vacation, ka long ban ong ka don ka mynsiem, ka mynsiem riewblei. Ka mynsiem Khristan. Ka mynsiem Khristan, bad kham kongsan ïa ka mynsiem riewblei. Ba na ka liang jong nga long ha kane ka por mynta. Ba bun na ka liang paidbah, hooid ngi la pynkhreh Christmas. Ïing ki sem ki balang ki tei. Hynrei ka Marudar Association ka nang ïaid shakhmat mynta ban pynkhreh mynta ka jingwan long briew, ka jingwan long briew jong Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Da ka jingisynei jong U Blei ngi long kumne ba long mynta nga ju sngew U Blei, U Blei, khublei shibun U Blei, ba pynlong ïa nga MLA ïa nga, ba pynlong minister ïa nga, ba pynlong MDC ïa nga, ba la kyrkhu ïa nga, kaei ka bynta jong nga. Ban sngew U Blei ban leh bha ka long ïa kiba duk, ïa kiba suk, ïa kiba jynjar, kiba shitom, kiba duh hiran. Ngi la kwah ba ngin shakri. Ong paidbah ba ïeit ba ki ban kumjuh ruh ki dang ki liang ki driver ka jong ngi hap ban nga ong haduh sngi ki dang ki ba sngewkmen haduh sngi ba ki dang wan kynduh, ki dang bun ki dang ki rangbah, ki samla rangbah jong ngi ban ïakynduh. Ong peit ka kam nongmihkhmat. Ka kam nongmihkhmat ka dei ka kam kaba eh bha haduh katta katta. Donkam ïa ka mynsiem. Ka mynsiem ban sngew, ka mynsiem ban ïarap, bad ka mynsiem ban leh bha, bad ka mynsiem ban ryngkat bad phi ka long ha kano kano ka por phi donkam na ka bynta jong ki kam ki jam kaba na ka liang jong phi phi trei.